ai ngủ yêu lấy ai có buram show lấy bạc ai không lấy phi lang paro ha phần tên cái bạc hiam tam cái trong Giêsu ngọc điang ngọc ha na quay cái tayo sa quay cái tayo kham tam na kabanta mata kasi bon ki ba wan thamai hang ne te nang yai wan na quay cái por sa quay cái por bạc cái jing cái bang an wan rak mata kasi sa phi let's say kan ya tung kho bat cái jing im jong phi te kam dei ka plan ka jong nga bangan keren persya ya nu ru han re habang alapan ka kubor na utrai ru lo ai ngai gini ka kubor te ai bakan penbet ai bakan kurku ai bakan pelat te henre banga thau bet direct yanu henre ka de ka kubor ka ba utrai u ai nga habang apani ka kubor pa uru ai te ai kan lombet ka jing kurku nama ba mga ban kran mereka tin ke jong uplekan kran amen te kajing kai kabang labu e ka kerteng kajing jaipdeh amen ting ini pai bet chakak tin ke jong uplay nilai dat ban ya duai ini pai bet chakak tin ke jong uplay ka ba philak ban chem na ki proverb kalenong ka ba arphau ka khot ka ba sao kalenong ka ba arphau ka khot ka ba sao ayu ka bible ko ong uba jaipdeh lor namar batlang namar kata chumakia menliur bat yo amen kaktin ke jong play ka uba jaipdeh lor namar batlang kamot haba tlang ni sngot ho ya ka jingmot jong ka tlang ka bamot ka jing kriat amen kamot uba jaito ubrio uba jaipdeh lane ka brio ka ba jaipdeh ka ba jaito ka ba mot ka ashibon kidao namar portlang namar ba kriat ka jing jaito nganom kran ya kata ka jing jaipdeh ka ba dei tang na ka benta ka do lane tang na ka benta ka bensim hanrai hang ne ngini kran lang na ka benta ka bensim ru ngini kran bat na ka benta ka do ru ngini kran let's say hang ni don ki ba jaipdeh lang bat bensim lani don pat ki ba long shiteng shiliang ni ne pen bet ya la ka jong ka jing im amen namar ha ka port lang kham tam ha ka te ka jaka ka ba ni la jinga seng ka te ka jaka ka ba kriat ha ki don bon ki brio ha ba ni pet ha ka port lang pinda pet ha ka port lang pinyo i ki brio ki du na ha ba la jinga seng bale namar ba kriat kajing jaito kabakin jaman sim te kabot kajing jaito na kabanta kametru kidon kibrio kiba ai shipon kitao namar ba batlang kamot ki ai daw te henrai kam dei yang nga bat ya pi bangin long kita kiba jaipdeh amen namar lada pi dei shisha ki kristan kiba shisha pide ban khong yo blei jungi namar ki kristan ki khon ki jo blei Tinggi ban kong yo blay jongi ude wasmat ubom ju thia watang shikhle magru to ngi tingi de tangi brem ni hakan thia hanre ublay jongi te ude ublay ubasmat na marba ude ublay basmat bat ju thia te kumta ngi ru ngin nom shuhun ba ngin long ki ba jaipdeh amen ki breo ki basmat ngani tho ye phi kem ne shong lada kim yo da ka no ka kam ka ba ki thmu ki thrang na ba ni barok ni don la ka jong ka jing ang nuot ya ka no ka jat kam te henre haba phim don ya ka no ka kam phim dei ban salia ban tre ya ka no ka kam ba u breu hi u basmat u tre bet mat dei ka kam ka ba malu malaro kam le tang ba u dei ban tre namar ba u blei jongi u long u blei u basmat te ni ru ni hapan long ki basmat namar ka jing jaipdeh ru ka dei ka pop phindap tep ekata amen namar kata kam day yangi bangin long ki ba jaipdeh te lese don pat ki bo ong ba wa ban trei no e kam ka jong blek ngam man chu ban trei na banta ka ni ga met te la dan don na play jong phi ki ba long kum ta te la dan don ba krisyan ye phi halor ka kam ka jong blek ka ba phi trei te ka ba ha te la da om dan ba krisyan ka taru phi ha ban trei hi shi teng phi ha ban trei ka kam ka jong blek ba chi teng phi ha ban trei ya ka no ka jat kam odala don ba krisyan la ban trei full time phi la ban trei namar da phi ong bangan trei no ka kam ka jong blek
bat dan ba kersian mentaka lok ke jong pi kahaban pendak kahaban penbiang pi kataru la bakla ti henry lada ublei la khochi shai pi chaka ka full time kabut kindon bet kiban kersian namar ka tin ke jong ublei ko ong unong trai ude ban yo la ka bam amen namar kata kam de yangi ba ngin sngo tho bakla kam de yangi ba ngin sngo tho bakla bat ni hap ban long ki breu ki basmat ti om ki bajai to namar la ong khum no namar kata on chu makia men yor bat yo kapor yor kare kapor jong ka jinggur khu amen kapor jong ka jinggur khu henry yo example gan amenta lada bang mano basong dukan desya ne deja kapor bantre nadok step lese nadok me ila pinkre ban shet ki do jam ban shet ki do masi ban shet ki do khabat kum ta ter kamu kitre de dalate kare ka ta kapor jong ka jinggur khu kapor ka ba kidai ban yo kan kadon kapor ban bet kadon kapor ban ot kadon kapor ban tre kadon kapor ban yo no ti henry upon tre ka ba mot yo amen te kamot ni hak ban tre kam long na marka ti ke jok blai ka kret persya yangi lada ngim tre ka ba mot ni la pens ngau sik yau blai kom ta la don na pring jok hi ki balong kom ta klano ka ba mot pen bet no ela ka jong ka jing em amen ngin pe chu proverb kala no ka ba khat pra ka du khat ka ba khandai proverb khat pra ka du khat ka ba khandai ayu ka bible ka ong utaru uba jaipdeh halakakam ulong uba shipara bat uta uba penserua amen lesen don napning jong pi long ki briwi ki basmat hanre pi nang bahapat ban penserua kata ru pimdan jingya per na uba jaipdeh amen kidon ki briw kiba kapisaru kimdon kidang dap ram kidang dap sya taru kikuat banyak kawai bat de kikuat banyak kawai ya ka kikuat penserua bat ting ting kashim lagi bon kipor ban light na kata ram na kata sya kataru kade gajing penserua amen pitkan mau ya kani kawai ma piru ki kena ngangai pisngo tho namar ngakran syai ngangai pisngo tho amen ti anda lapoi kipor napni jongi ngimte ngilong ki barius batning ngilong ki bakum no hawat ikmi lati kata rangi hat anya lati na kata jing dok na jing kurdo padon ki balayo lupa to ki don ki barius pa lupa rangi hat pan sngo tho ya kani ban nyim dei ban long kita ki bandang ban penserua ya kaspa kapau amen amen makwa ban tho ye pi ki don ki briem ki ba na lor ka jaipdeh na lor ka taru bat ka penserua idon ki breu ki ba jaipdeh ru bat ha ka juk kapor ki penserua ki trei ka kam sorka hanre kimla banlet shaka jaka trei barobor kimla banlet shaka jaka trei bat dabam jaru jula ban bam tang ka ja ka jor de ban thit do bet kada dan pisa shin da ka ramru kamot ban penserua kapoi kapor ba sha bekam onda la sha bekam kabamot ba lalap kajing dok kajing kerdo lali lam lot kat badon na yeng baru khoi nama balai la penserwai kaspa kapau lali lam lot kiksia kiksa kalok kikun la lot nama balai na lor ka jaipdeh na lor kata sa ka penserwa nama kata wat ai yang nga ba dia pi bagin long kumta akwa ba ni thoi pi kidon ru kini kiba muja kiba enjoy ban le kum no kan puli ya kan ikakti ke jong ble to ini pet proverb arway kan khat ka ba khat nyo ko kum no uta uba ye ya jing sngo ha on long ubri ubadok uta uba ye ya jing sngo ha on long ubri ubadok la da ngi la muja palan ban let than she jing sngo ha ngin sak la long ki badok
Namar kata kam day yang ni bangin mujatan ruhoi kapor tang kadai kapor yang ni bangin ya let changkai henry bangin sulit daong lasakot chataru let changkai chataru let kabut chataru let kamu kataru ni penseruano ikaspa amen ni hak penlong kibri kibas tak mendai namar kakting ke jomble kala dekran bala dangi it pala dia ke jing sngoba ngin sakelado kidon kibri kiba man lakasni don kiba man la kata yang ruki sumuja badelet changkai badelet kwai dok ha menta ka jinglot hang to ka no ka bai phneng chai ka bai phniang ka kren ka tin mo patom lele te ka bai phniang chai don le kibri kiba kisno gumba ka to ka pisa kam lutcho ki don kibri ki perkhat ba ka pisa jong kam lutcho namar ba ka bun palat teng shi lak shi sngi shi lak shi tayo dang penut kai ya ka spa ka phau Kidan kibri kibalong kumta ba kipenot ikito kabay bam kabay di ikito kipenot dot kabay jing bam ikito kidok ha kibay kito kitiar kita barokhat henreken mau ikiti kaway ba kadon kapor kaba baro shi jing em ban yop yang yakato andalak ladok kaba tan ban yop kadon kapor kaba titik kibri kiperkhat ba kanika spa kaba ngangadon nganom dot show bat la penserwa ya kaspa kapau henry ban yop yang ya kato kalong kaba palat hado kata-kata namar kata kam long kaba day yang i bangin penserwa haka ke bomday kapisa pide ban penlot tang ba pide ban nang ban pentelon ya kapisa day ba pisno ba pi yop pok hisngo ba kanika pisa kam lutcho lada pim nang ban burom yo blay lada pim nang ban pentelon ya kapisa bala hilong kibri ki bajai tu hakwe ka sni ko kapisa kala ban pet no napi bat pin be ya ka pinam syam satia leleru namar kata kelak ka bamut lada don nap deng jo pi jupun serwa kai ka spa ka phau ka jo pi muja pala chiki kam kai pi muja pala chine stai ka spa ka pi don ka nomroi da leleru amen bani ne pe chu ayu ka bible ka om proverb nriu Proverb nriu kakti ka jong ble ka ong kumno ka ong ke let cho de kiu me u jaipdeh to perkhat ya kalenti jong u bat to long sta lada don na pedeng jong yin long ki ba jaipdeh haka met rungi jaipdeh haka mensim rungi jaipdeh lane na pedeng kata pi don ni ka jing jaipdeh let cho de kiu ba pet u de kiu ulong umrat u ba kumno ulong pnyang u kumno ulong ijing thai ba ret ba henre utre kata ka jing long jong u de kiu tik ka bamot na benta ka met rungi ha ban tre ka pengidang em ha dik sla jong ka kindo na ka benta ka mensim rungi ha ban tre namar lada pi shushong be haye pi kmi lenti ka jinggur khu ha ka la ban long ha ba utrai jongi udai uba smart uba let na ka jaka u kiu sina ka u kiu temple bat utrai jongi ru uba tre namar kata kam day yang ni bangin long ki bajai to ara pi long ki bajai to pet ya ka jinglong jong u kiu ulong uba start bat ulong ru uba smart bat perkhat ya ka jinglong ka joki kanang ba piru pin long kita ki basta amen bat ngini pet chu proverb khatlai sao kamen sim jo ba alia ka ikwa te kam yo ai henry kamen sim jo uba minot on pensnya kamen sim jo uba jaipdeh ka jing kamen sim jo ba alia ka ikwa te kam yo ai kaba buat ba let's say don nap deng jo pi let's say pidius pa palat pion kata te ka bom lalong ngate la kam tri ru ngayo bet nabar ka nong me ka nong pa ngabun palat let's say kidon kibri ki balong kumta nabar balik bakirius pa palaki ola dangan chu tre bet ngan chu order bet ngan chu demand bet ngan yo bet nabar balik namar ngadon ka nong me ngandon ka nong pa bala danga kren ye kani ka benta bako ong ka mensim jo bali ya ka ikwa te kam yo let's say in kren prosya ya let's say no nga kata te ka bumlalong nabar adangam tre ru kat ka bakwa ngayo dot barkhoi te henrai han ong ye pi
namar baka te ke jong ublei kalong persyak ba namar baki khon ki jong ublei ki deban long ki basmat lada pilong kumta kaba mut pila bakla lupa lada pikwa shisha lada pisngu thu ba phim dan kam shu ban trai full time no ka kam jong ublei trai full time no e ka kam ko jong ublei namar lada phim la ban trai na kam ta ka met te trai no na kam ta ka men sim puli bible shibun dwai ya sa shibun bat ruai shibun tangkap no ublei la pendan kam lalapan job shibun ki men sim nama la buat palat ka nong me nong pa om dan kam shu la don jing mi tom dan kam hi nong kersian ru trai no e ka kam ko jong ublei te kata ublei undon hakalian jongki hanre la don ki brio ki bomlong kumta namar ba don ka spa ka pho bat kids no don kam makin trai e ru em bat namar ka jingjai tu kam jupen start ki brio hanre ka jingjai tu ka pen be ki brio bat ka poi ka puar ba ki ladok ki don ki ba ma ka jingpang ba ka jingtom ka ba shir khai ka ba ki hapan le lam lot ya ka spa ka pho bar khoi balai hapan li lam nama ba ublei om don ha ka liang ka jong ki nama ublei la kan pdiang ya ki brio ki ba jai pde ublei jus no tenat la dang ilong ki ba jai pde hanre ban kamai spa kamlong ka ba bakla ban kamai spa kamlong ka ba bakla te hanre kalong ka ba bakla la dang i shuka mai be tang ka spa ya ka kam ko jo ublei pat nim kamai ya ka kam ko jo ublei nim kamai ka hot ko jo ublei ka bot ya ka tu ka spa ublei ula ban shim no lada ka don makna ka nong pe ka nong mei ka nong paru ka ba mot ublei ula ban shim no ya ka tu ka spa ka pho balai ka ting ka jong ublei ka ong wat kan show ki spa ya la de ha kan do re kan show hab nen ka mot ba ublei ulong persya yang nga ba dia phi ba ngin real spa hanre ulong persya na margi kamai tang ya ka do ya ka men sim ngim chem la kamai hanre la phi kamai ya ka men sim ru phi kamai ya ka do ru bat kham tam hi ni de bat kamai nak kabenta ka men sim amen ka ba mot ublei un sumare ka spa ka jong phi bat anda la let na ka ni ka perthai ru ka mot ka pateng ben real jong phi ru kan la ban pentre kam ya ka to ka spa ka ba phi don bat kituru kada kilong ki panang kamut ketu ka spa kan nomlot hanrai ki don ki ba ki nong mei ki nong pa ki labo hanrai onda yo pat ki khon ki ba jai pede kamut keturu kalut no namar om shem la penroi namar ki perkhat kat kan nga spa ka phong ngam dan kam shu ban tre haba ngam dan kam shu ban tre la pen serwa bat yo bleiru shakri haji shishala buat palat ka spa te traino eka kam ka jong blei habom shakri ka bomot ya to ka spa ka phau la da wan ka jingpang kabumut don le ki ba yo ki jingpang ki ba shir khai season let ka hospital la lot de ki san phau hajar de ki lak ki phau lak ru ki lot kabumut ki hapan li lam no e barok e ka badon tinamar kata ban long ki ba jai pde kamut kalong ka ba bakla namar kata la da pidon ka spa ka phau te phims ngodan kam shu ban pre te traino e ka gam ko jong blai te henrei wat nom long kita ki brio ki ba jai pde namala da philong ki brio ki ba jai pde ha ko bai ka sni ka to ka spa ka phau kan salet no namar ba ka tien ka jong blai ka la kran shai ba ko ong kum no ko ong te kam yo e henrei kam men sim jo ba mi not on pen sngat u brio pat u ba mi not ka brio ka ba mi not ka dai ka tre tai kam ibarat barat ru ya ka ka ba ka bo ka thong ka la ban yo namar balik ublei ru ukur khu yo ite bakwa palat ublei u ai wa ada ijing tre ibarat ru namar balik ha phi bo ka thong ublei udon pat phi namar balik namar ba phi thrang te phi bo ka thong phi yo kan namar kata kalong ka badan kam yang ni ba ngin le kum no kalong ka badan kam yang ni bangin tre bangin long ki basmat te om ki ba jai to la da ude beri sparu un tre ba jai to ru uba dok ru ude ben tre beri sparu ude ben tre uba dok ru ude ben tre la da om snoden kam shu la buat pelaka spa I full time chaka kam ka jong uble hang ta ken ka spa ka khau ka jong ni ru ka ba uble on nam long persyak namar uble hi ude ba ay ka spa ka khau yang ni uble hi om long persyak iki brio ba kin long ki beri spa ringi de ban nak man tuntelon ya ka spa kat ba kum ka mon ka jong uble amen jadi pe chu proper khat san khat khandai
Robot khasan khat khandai ayu ka Bible ko ang. Kalenti jong uba alihya kalong tum ka jingker ka bade kisya. Ni petang kan ni. Kalenti jong uba alihya kalong ka jingker ka bade kisya. Kabamut ba lada kibriu kiba jaipdeh kibriu kiba jaito kabamut kalenti jong ki kalong tum kata ka jingker ka bade kisya kabamut lada rung nang ta kabamut da dung kisya kisngo thu jinjar de kenjut kisngo thu da dung kisya long kum no te kabamut kenjut kabamut kajing im jong briu ubal hiya lani ka briu kabal hiya kabamut kalong kaba jinjar ka e ka banga nga sa duway hado menta nga duway bet batray ngan open jinjari ala de lemne ngan open jinjari ki way henry ya kani ka way nga kwa bani thu ye pi lada pi jaipdeh ma pi ki ba e bathon ki jong pi haba kin pet ye pi kan i jinjar pala na no bangi pen jinjari ala de bat ni pen jinjaru ye ki way hatu ki ba e ki bathon ki jong pi hatu kim jinjar haba ki pet ye pi và phim đơn đi ấy phi su chong chạy to phi chong chạy bể thì nằm mắt cả tàu vật ai cái nhà nga bây giờ phi bên long kita cái bể cái bà chạy bể các bạn đi one chân sẽ bật thay cái bên chân jari là đi ru bắt cái bên bắt thôi ru haba cái bể cái phi cái khu slide cái in chân jar palan nằm mắt cả tàu vật long cái bà chạy bể hắn lấy trade bể cái no cái camera ông lấy pan bor nào lấy là cái phim lạ pan bor nào lấy Lasi phim lạ te ban lệ ya kata ndai pan bor na uble nama ba uble u khat chata ma uhi un ai bor penret ya la de hakmat jong ble ba pan bor na uble khna ba phin nam jin jar ka gm ka jong phi ba kita ki ba pe ya phi ru kin nam i jin jar na mar ba phi i hi ki breu ki ba jai to ha hi pet ka pen jin jar ri ji mut ki jing par khat ki jong phi to ba ai begin long ka jin jar te ai begin long ka jing so ya ki we amen Amen. Ini pet proverb kalau nong ba arpu way kadu khot ka ba arpu san ke jingkwa jong u ba jaipdeh ka penyap ye u na ba kiti jong u kim tre ban tre ka ba bot ka ni ke jingbot ka ba ka jingkwa jong u ba jaipdeh ka penyap ye u ka penyap ye ke jingkwa jong u kamu kembang lo ong menne nayak keren gitu di badan kanong may nong pa han rengin ya keren bet ya upre upom dan ai hitang ba tre pat ban tre tante ke ru tegamut tan ke ru temut ter pat ban yo kata muter ban yo kata te yo te ba yo kamu kapen yak no ikatu ke jingkwa kapen yak no ikatu ke jingkwa ka jong u te na mar kata wat ai bangin long ki ba jaipdeh ara phi long ki ba smart ka ai ka ba pidon ka jingthu la da phim yo kloi ru han re ha ka wei ka porte pin sa yo hi da ka ba phi 3 minute Amen. da ka ba phi minute pin sa yo hi ha ka wei ka sni amen bani ne pet proverb kal no ka ba apun riu ka khat ka bani ko kum ka yor man liur bat kum uslap ha ka ayom ot kum ta ka buram kam idei ya ubabit kamut ya ubajai amen ya ubabit kamut ya ubajai kamut kom ka yor man yor kamut kabam la long te ban hab yor ha ka por yor la ju i ba hab yor ha ka por yor kamut kapa ban hab ka yor ha ka por yor kamut kapa ban yo jing ku ya kapriu ni ubriu ubajai kabam la ban yo buram don menu balak ban yaro ban ong do bat uslam ha ka ayam ot kamut ha ka ayam ot juslam takadang ting haba hab slap ka perthai kala khongpong namar ju hab slap ha ka por ot tangga por yor che hab slap namar kata kabom la te ban long ba on ya ro ya kita ki brio ki ba jaipdeh namar kata la dang ya ro arsap ngila long ki ba pop na ki ba pop tam kam bhai ni bengin ro te kam bhai ni bengin ben te henre tang bengin shupen bet kat bakum kalenti ka jong utrai namar ka bomla ban long ya ki ba jaipdeh bakin yo ye ka buram bakin yo ye ka jinggur ku amen namar ka ta dongin long ki ba smart wat namas ko le ran utrai ka no ka jat kam utrai bet umlelai ha ko be ka si uble sa ai hi ya ka kam ka ba pi ang no ya ka kam ka ba pi trai Hana berkat pila syai le si la se dan na pedeng jo pi dang samla andala don segi kon ki
lem tray la ka lem kta hato kata ka jing em kalong ka bakum no ya la diru jinjar ki weru jinjar namar kata ka por kam pat dir hisien ba ngi dak em ha ka perthai ka por kam pat dir kadang piang bah ka por namar kata wat nam long ki bajai to wat nam long ki bajai te ngai mu yu tra ba menta ngala sedang smart men shwal dang apet ya katia babun ngam te priu shu ngahap hot you know namar kata kadai kan bang ajai to palat ngam lang pisa mentapat ai mu yu tra la kham yo hi nama balai nong se tiaru ngam bu shu ngala sad hi nama balai ngala la ate men shwa pat ani ma shu pe katia ani ngala king ba yong ngam pe ka yeng ka ba jabor ngam nang shu ban sarมันสั่งยิงรูงำนังบันเละกับเอรูมนังมันสเต็ปรูมาสินคีนะบัดเทียจุขเลียบกับจิงเทียขเลียบกินอีปารากิจงอ่ะเตะเรย์อีกมาอยู่จิสูฮะบ่าอุลามินะพอจิงเต็ปพี่ยอีกุมโนบ่ายากาจานลิดันลักเลียบฮาลาโบฮากับเป็นอีบ่าอุลองดิสซิปลินat least la dangi day makna bangin letre ro at least ka jing tia la jong tenga day hi ban la ngam ong bangan hap tre gitu ngahap ban let tre te ko we ka kam ngahap ban let chadukan ngahap ban let se ki we kam te ka bot ngam la ban tre ki we kam te re at least dang yi jing thia te ngari ban la hi ban khlia balai nganda pen khia than ka kam ye ki we pat han re nga ai ngo yo blai mentang am bo sho ki nong tre but ngamenta ngalala kadiru kadai ka ka ba blai ai nga ya ka bor bangan la ban sai menta ka dia shim bon ka no nuru ngalala be ban sai men shwa ngam ju setia saru ngam jukta bakat turu kadai ka jingjai pde ka ba ka bom la ban long da le ru em kom ki briu ni ha hi ban smart ni bon ka tom le te re ka jing thia la jong ta at least ngare ban la hi ting ting ngai i ka para jonga dang pun kam dang le ka nga pa ya be shu shong taru ngom hai sha se nga tang bangan tiu ka sha shi pelaru ngamla te ko toru ngasung tho ka long ka pop yang nga tinga ai ngo ni try bangala kelak kemut henrete hoi ba kim ya dan kam dan jam te ka long ken nga dan ba ki par long jonga hang ni ngom the pen tiu sha ka ta ka ya da ko te nga shu shong ngam le ka ru ki wei pa ki dang ya pun kam ba pli taru or dar bet le boss bet te ka long ka ka ba bakla te henrete habaya lat por te le la dang yong pen le ru henrei ba pli ki dang le te henrei ngam jule ya kata te henrei menta pat ngai mu utrai ngala sat yeng ru ngala nang sat yeng ngala nang sat tiar bat ngala la kan man le ki wei pat ki kam henrei men shwa te ngalong shisha ka bre ko ba jai to shisha do kata na ma kata ngas ngu tho ba ka long ka pop bat ngai mu uble ula pelat yang ana ka jinjai to ula pelat yang ana ka jinjai pde na ma kata to yin long ki basmat kom ba uble chungi ulong basmat bat kataru ka wan rate ga jing ku pin yo ka jing koi pin yo ka jing khia amen pin nam la sha pin pet ka chapo da ba nin pin nam la sha kan ma man chua kan ma la nga wan na ai da don katar ka mula hang tur ba ga de ka bri ba jai pre na ai ka to nga syong hari ngi para khado junga ba dawan school u yo kum to shim ulung upo na ha ka ba de balai ba de bri basmat ushim tu bo ngapa ka ba kam tu drop ba balai ba jai pde menta ba balatri tang shi ka jopo la sha sho ka men sim la kwa ban sai ka fresh la kwa ban sai ka te la kwa pen bet ka tu balai balas mati la long kala long hi ka met hanre ha bala pen melin pat ban shu demand bet ban shu order bet ka ba mot ka jingjai pde kawan namar kata ai na du menta ka ski pada don na pdeng jo phi ki ba sha te ka jingjai tu la ka lok na ka benta ka met na ka benta ka men sim to ngin kala ka ba mot namar ba ya ka met ru ni don kam ya ka men sim ru ni don kam wanam ong nga puli bible bet nga de ban chu mlele kum ba ong nga men chua ngom kumta ngamlong shu ban tre ka tu hanre hap don ken ka por ha ba ngamla te ba ngat siu da ka do rambu di kinong tre nga bu di kinong tre te to lele re wala ka taru la da bu di kinong tre ru ya ka jing thia la jong la phi khliap hi ga ni thu phi yo ka jing ja thai so bang ha da thia da mi ka pher phai ga jing thia ka ba phi thia la phi khliap hi ka don hi ka jing pher ta ka da ki we ki benta te le se phila le chko jing tre phim lak shu te ka mut phila le chaka ta ka jing tre mde phi shong ha yeng te phi hap ban ya rap
พี่ฮับมันเป็ดหลังน้ำพี่ชูช่วงเตียงเยียงอยากกับพี่ปังพี่ชีต้มเตียดดักเอาไว้ปะพี่สงปังพี่สงชีต้มพิมละอยากกตาเตกับหมดกยาดักเอาไว้ฮับดอนฮีบันยรับเตละดานี่ลองกุตากับหมดคันวันระเอกจิงกคูฮากับจิงเอ็มกับจงงากับจิงเอ็มกับจงพีแต่คำตั้มนะกับตากับมันเสียบเลยงี้ได้บันลองไปคุ้มบันลองอุดเขียวไปยัยไตรฮักกับปอร์จงกับตลังฮักกับปอร์จงกับจิงกระดูเพ่นน้ำกระดูเอรูเอ็มอามันแต่ตัวเลยอยู่บันกระคุยพี่อีจิงไก่บันยัดเตงเลยบันด้วยนะกับตาจงพีหลังบารอบันจงini lek lang betul try be ejunga wan but I mu ini kan ko pa be ejunga wan pecing dor kan ko jom kan ko pa be ke pamela hika yang kan ko pa be ejunga mas ngongo ini kan ko pa be na bangidang hu ki breu kan ko pa be hidup na pawat kan ko pa be yo hidup na si siya kan ko pa be ejunga hanre ko wan bandu wai kan ko pa be na mata kini ki khon ki jom kan ko pa be yo don atrai lagi ba syakte atrai na ha jingjai tu na mata ka met banak menta ka mensim ru atrai kana au ble be ejunga wan ban kur khun ai ki kan ko pa be tu na pelat na ba kan ko pa be ka bor ka jom kan ko pa be ejunga na ma me kwa ban kur khu kini ki khun ki jom atrai ka ki ba khong ya me kan ko pa be u ble u ba smat kan ko pa be ble u bom ju yo sa u ble u ba pet u ba khmit u ba pet ki kan ko pa be u ba sharai ni kan ko pa be a ble be ejunga tu na pelat boy kini ki khun ki jom kan ko pa be na pa ki ikter ka jom kan ko pa be ban pelat boy ki khun ki jom kan ko pa be na ji syak te na ji syak khom bor kan ko pa be na bor ka jom ki ke nom la atrai ra re na bor ka jom me barok kalong ka bala atrai shra jisu ba ko ro jinga na kur khu no ikri ki khon ki jom me ki ba don hang ni atrai na la se ki ba dap atrai na ka ram ka syak atrai na ki ba pat lat na ka ram ka syak atrai na duai tu na pelat no ki ken ko pa be na ka ram ka syak ka ba ki don ken ko pa ye jinga o ki ba don hap den ka jing pang ki ba don hap den ka jing si tom ma duai ya ka jing kwat ka jing khiat ka ba janai ka jom me ken ko pa be ye jinga pelat ken ko pa be ye jinga o ma pa ki der ka jom me ban pen khiat atrai na ki ba pang ki ba si tom ken ko pa be compare ka jing pang ayu ki don ken ko pa be ye jinga han re be me lo no pen khiat ken ko pa be ye jinga kom ta ma pa ka jing khiat ka jom me ken ko pa be da ka kerteng ka ba khot ka jom me ken ko pa be ye jinga o ma duai atrai na na ba ta ki ni ki ba request yang atrai na la slap atrai na ba ki wa ki khon ki ti ki jom ki ken ko pa be ye jinga ma duai man ai khon ki ken ko pa be ye jinga da ka jing isen ai blai ka jom me ken ko pa be man ai ken ko pa be ye jinga ba ki ni ki ba sakte atrai na ha ki kam ba khai atrai na ki kam jom bom man ken ko pa be ye jinga ma duai ki jing pelat ka jom me ken ko pa be man na pelat ken ko pa be na ka bantai ki bom ton ni ka kam ka jam ken ko pa be ka kur khu ye ki atrai ka ki bo ka kam ka jam ken ko pa be ka ba le biang ken ko pa be ye jinga o nga ai ti ki san ti ki ba khoi ki jom me ken ko pa be ka ai ki jing don kam ken ki khon ki jom me atrai kana be me te kham ha ken ko pa be to snau ki jing duai ka shakre ki jom me ken ko pa be to pendap atrai kana ayu atrai kana ki kwa atrai kana ai ki ha ka por ken ko pa be nga snau tho ki jing don ka jom me nga snau tho ki jing ko sle ka jom me na ma ka ta ken ko pa be nga phat ko ki jing ko jom me ken ko pa be jinga shakre ki khon ki jom me yo lo me ka buram bar ko nga pan ka tan ka ba thyang tam ka jom me jisu ban nazareth hallelujah amen but amen so ni ro it right ro it right